Haba pimtip kay ka ba ka article lies pa anyo pui ka ong. Te kalong ka basuk mantaban ong bu Ardent utmu ban Pynduh no ka dis council. Ka article 371G ka dan hapo Mizoram re haduk mantamane ka dis council hapo Chakama district kadang dot. Kini kide ki bang ong ipi kinia politics ki bamdon substance but ki bamdon yaga nongrim. Lau pai ba bapli ubam tip yaga ni ka article 371 tena makata ka basuk kolong balik pacu pentami be upai ba bape ba den umut banora ya kata article ban Pynduh no ya ka dis council hey don ha kita ki provision jong ka lies pa ni foi ban ong ba on Pynduh no ya ka dis council menta kay ka jingdon kam balingi wan ra ka article 371 ko mangal ong ipi mene balar ka don ka jingi tungku apreng ka sarkar jela ba ka sarkar preng kian juga sarkar preng kinum la ban muslia kumbalong menta haka jela ka jingi ka article lies pa ni foi ka kren shai ya ka jinglong try ya ka khando sha iki mar po khando ya ka sinchar ka khadar ka bishar ya ki riti ki dostor ta ei ken mentangin ong ba kata ka article lies pa ni foi kan Pynduh no ya ka district council but menta kita ki ba kren pingi haban sunguthu ya ka jing ya jongi kum ka jabre bat kham tama ka sinchar ka khara kan nu jaj ki rukom sinchar ngi lama hatong ngi ken ma kum ka jabre ka jabre ko lama ya ka sinchar sim bat ka sinchar sim ka de ka thmei jo khase ka district council ka dei kam dei ka dustur jungi khasi ha kam dei ka thmei ka bami ya ka district council lawan ra hadin daga jinga sai ba kita ki sim ki bolong ki nong sinchar ki bangi labo ki bala tangi ki bakin long ki sim man pej ban khmi ya ka jinga jungi kum ka jabre ki kala long tang ki officer jong ka district council bat hadin bangile ya ke por lai ki ban yo no elo ka jong ka jela bat bangi yo elo ka jong ka jela ka arpui trik jong u kala langkot kha khandai spa anyo puar hakata ka ju pasi la besu ya ka para 12A hapo ka 6 schedule hapo ka 6 schedule bat ka district council kalong hapo jo ka sarkar ngimla bandan baro te dena mar kata kadau ngin hab ban persang ban smuthu kan ba ka don ka jinge dei ayu kata ka jing ong juki ke jingmut ka juki baki ong ba ka article lies pa ni foi kan Pynduh ya ka district council ngi ko aban sha ngim shai ke ka dau kalong ba kim smuthu ya ka dor jo ka lies pa ni foi unaga hadu matau dang king ater banira la ka jong ka jai mri phimut unaga un shim ka bakham tolot un e ka bakham klang kay ka bangadon ban ong kalong baki phat ba kim pat smuthu ya ka dor ba ya ka bor jo ka lies pa ni foi lada kin jin la yo e ka jing smuthu ka bajliu ya ka bor jo ka lies pa ni foi ngange ngam artatin bakin ai